Kohemen kopera bayid hautrai Jesus Christ. Ka gospel kabang ilas ngap minta ka kranchai hangi syapangka jingelong kawe jong Jesu badupa. Kaneka hikai yang iro ba Jesu ulang ukun ublay. Ngiasno baki Jew kisno sis no dam na malba u Jesu ulakran yaringkat badoblay. U Jesu hi ulakran ba ulang ukun ublay. Hagini gi por laslemba kadon ke jinga tainia haka social media kamdame uwe uburi ubakertang sakir naik. Ukran bonsin ukot ye ki Kristan ki bamnang Bible. Ukot ye ki hakamak buon paidba. Baru syait keren pensishana ka Bible bau Jesu ulang ukun ublay. Baru keren u Jesu ulang uwe na ki prophet. Hagini kisngi ngalay oban ngap ya kawe ka jinga tainia jongane uburiyo. Baru on u Jesu ulang tang uwe u messenger. U Jesu ulang uwe na ki prophet. Ubawan ban hikai. Baru ju pediyang bau Jesu ulang ublay. Baru hikai ye ki beriyo ban ngait ya kata jingi kai jongo. Baru keli abun ki beriyo peni na ka gospel. Bau Jesu keren bau ulang ukun ublay. Kaya ka jing tumujogo ukwa ban pintalot ya ka jingi jongi kon Kristan. Baru ko benyalam iya ki Kristan syaka jinge haka niam jonki. Baru ukran ruha gini ki por ba ka kitabu jonki kalanga kitab ka bakadu ka ba ublay ula ai bar haka ta ka kitab ka kran syai bangi deban imkumno. Ko himen ko para kum kini ki jingi kai pilaban yusno na bon ki brio. Leze ba pipli ya ka social media bak kakikai iya ki beriban ang Jesu Jesu ublay. Henry hanne hakene ka binta joga gospel Jesu hanne don bun ki binta joga gospel ni yesno ba Jesu ukrenru ba ulong ukun ublay. Don ru haki jaka ublay ki ula ang ulong ukun ba ide jomo. But hanne Jesu pat ang ba ule ki kam ka ba ublay ula pa iya ubanlay. Baru on ublay ula ay hawu yakabor ban bishar. Baru dan benrap ru ba ublay u ay jingim. Bad ukun ru ulang katulang jangga jingim. Bad udaki kayangi lada ngingit yakaba u Jesu hikai yangi nginyo jingim bam jekot. Bad kito ki bangit hau Jesu na marba ulang ukun ublay la pada ublay ngin salait na ka jimpin rem kaddu. Bad na ka jingiap syaka jingim bam jukut ngin poy ngin light na ka jimpin rem ngin light na ka jimbi syar pinrem kaba ap ya baro ladangi don ka jingi. Ko himen ko para habang ipuswan yakene ka benda juga gospel ngideban roy ka jinge ngindeban don kano ka jingar tatin kabahalor ka jinglong ublay jong Jesu Christ wat iki Jew haba u Jesu ule iki kambala kim shimla don ka borban ngate kim shimla don ka jing shai ban ye ya ublay ha u Jesu bat pinban kilas no dom bad kila ia rai bad ya kila ia sela ban pendram ya Jesu kila rai ban peniap ya Jesu na marba ki on ukren brain blay ukren ben blay kai ka ba ukren ben blay badula on ba ulang ukun ublay bad uwanna upa ula pa ewu badulon ukun ubriyo bad laka na ka Maria teisoti ublay na laka na ka Maria teisoti ulang ublay badulang ubriyo hakaju kapor bad udon kapor ban yalam yangi syaka jingim bam chekut namar udon hawu jingim ngipulay na ka gospel jango ianis haka bastang
Ngiyosno bad kaketin kaladon bado belai kaketin kalalong ubelai bad kata kaketin kalalong do long snam bad kalashong sa badni kane kaketin kapenshisha hangi badu jisu ulong ubelai bad kane kaketin kapenshisha hangi ujisu ya ringkat bad kabor jong ubelai bad baru ki kam bishar baru ki kam ialam iyangi sya upa kasyong ha ujisu bad ngideben ngid hawu ngideben pediang iawu kane kalong ke jing shisha lada don mano papersyang ban buri ya ke jing shisha da kano kadur gimla satya ban buri ya ke jing shisha namar ke jing shisha kalang kaju kapor ke jing shai kabaveng no jingdom Teko himen ko para ni yosnoru ha ka gospel jungu yanis u Jesu ulong ka jingai uwanai jingai bad ulong uwan ai ru ha ka ju kapor malhikai yangi ka jing shisha bad ban pen kalain yangi da ka jingim dena kata ka dau ni don kam ban ngei thau Jesu ngim don ki vei pat ki bale light no u Jesu ha ka ne ka parte banyalam yangi shaka jimma ikipop Bad lembah ke jingma ki pop shaga jingim bam chikut tongin shania havu tongin ik yavu tongin pen panaya ka burom jangu kramba ni rungin yo burom jangu trai haga jingim ka jangi ni duai haga ne ke yukerish bakoi habo wan kano ka ler janga jingtin ju ha kano ka tlong janga perte kamda me ya ka social media nginom kelon nginom kinrandin baginom kirtiang din na kadau janga jingi kai bakala ka bakibrio ki persyang bendesiap haga dono jambuon ki kun ki bapale mensiam ni don uwe ubele bad ya uta uwe ubele ulapa ya ukun bamarwe bangindup im ya ka jingim ka bapura ka jingim ka basaiso kane kalong ka jing shisha tongin duai jisu be id melong ubele be shisha melong ukun ubele melong ka tolong janga jingim melong ka linti sha ka jingim bam chikut melong uba palait yangi naka jimpen rem barokawe bad naka jingia me yalam yangi shaka jingim bam chikut karku kardo yangi penslay yangi daka neka jing shisha bangin long ki kon ki baklain haga jingai enya ro ya utrai Jesus Christ Nom la jinom amen